khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Hato phi kwah ba ki jaiñ jong phi kin khuid bha? Pyndonkam da ka Oswell Soap. Phi lah ban ïoh na baroh ki dukan. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training. Phin ïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shu call ha u number 9774456680 lane 9863526198. Ka Para E ka la ïoh khur ïa ka nam lahduh ha ka lympung ïalehkai kaba la tip kum ka Six-a-side Football Tournament ba la pynïaid da ka Lion Sports and Youth Affair ha madan Biar Pohskur. Kane ka nam lahduh ka la wan hadien ba ka Para E ka la lah ban pynliem noh ïa ka Kyrchan Para E da 1 la 2 gol ha ka jingïakhun final kaba la long ha ka 29 tarik u Jylliew 2023. Ïa kane ka lympung ïalehkai la pynhap pyrda da u MLA jong ka Jowai Constituency, u Bah Wailadmiki Shylla, ryngkat ka jingdon lang jong u SDO ka tnat PHE Jowai, u Bah Roskil Shalam, ki nongkitkam ka Lion Sports and Youth Affairs bad ki paidbah nongshong shnong. Ïoh luti ïoh wa ka jingïalehkai u man ka ïoh suk bad wa pynsah kynmaw ïa ki nongpait ki. Bad ha juh i por kyntu leh ïa phi ar tylli ki team wa u nang ïai kreh chitom chuh chuh. Neibhah kam da ïoh phi ka sports khamtam ka football ha kine ki sngi ko katni. To ym toh de man ko ka jingïalehkai ko pynlut por don hi, hynrei da man ko ka lad kamai. Bad khamtam na liang yong ka sorkar ka yong i, da ïoh phi haduh wa da dep approve hi ïa ka sport and youth policy, ka wa phi la da represent phi ïa ka state level, ïa ka national level, da em ka quota, ko da buh ki nei bynta yong phi, wa u ye phi u ïoh ïa ki khih ki kreh sorkar. Bad kamjooh haduh ka prize money, ko jooh e ki hei por mynchwa, ko wa hardly ko wa jooh e ki 5 lane 10,000 tyngka, lada represent phi ïa ka state lane ïa ka national level. Hynrei katni kini ki jing-e da ku ki da ki bun chah, ki wa haduh da poi da ki lak ïa kini ki nong represent ïa ka state bad da kamjooh leh ha ka national level. Wa moi u kut kani ka jingthrang ka yong phi dukat ha kini ki jingïalehkai, ha kini ki jingïalehkai ki madan khian don hi. Hynrei ïoh luti wa nang ïai kreh chitom phi. Wa ha kini ki sngi ko da wan khamtam haduh, ym toh dukat ha ka state hynrei haduh ka national level. Ïoh ki khon khamtam ki nongïalehkai na poh ka state ki yong i bad kamjooh na North East hi baroh kawi. Da paw ki ha ki jingïalehkai. Khamtam ki India ki yong i dang ini ba dep haduh katu, da haduh phra sien lane ha ki phra match da man ko ko undefeated. Ïoh i da ku ïa ka ranking na ki 100 tam, 113, 15, 16. Katni da poi cha ka 98 ranks. Te ïoh luti lyngba ki contribution ki yong phi, mynstep man kawi u ïoh u ïoh wa ka India ki yong i leh u chim bynta ko ha ka World Cup lane ha kata ka highest stage yong kani ka game. Katju la dang ïoh donation ïa na Sister M.